Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Haka kendai trik ubnai rempang arzar RPR ke Medical Superintendent Jong Tirot Singh Memorial Civil Hospital ke badan Hakashnong Sangshong Eastern West Khasi Hills District ke Dr. M. Milim Umlong ke lapli pak ba ya ke farmasi ha pelau jong ke hospital ya ke bada tip kum ke Pradhan Menteri Bharatiya Jan Aushadhi Kendra Farmasi. Haga jingple ye ke pharmacy la sakhilang de pharmacist jong ke district health and medical officer Nongstoin ke DEO jong ke tenat food and safety ke assistant drug inspector na Nongstoin ki nongilam ke snong sangshong lembat ki nong penyat jong ke pharmacy ki nong penyat jong ke pharmacy ki la yathoru baga jingduna ka dor jong ki dawai ka long 100% ka ba pedeng bat ki donru ki dawai ki ba ka dor naki wai ki pharmacy ka kot hado sispa san poting ka hanre hagni ka pharmacy la banyo tang ha ka dor ar poting ka Kaladon ka jingya karan nakaliang jongi bun sir ma kadon hang ka jaka jokoni ka hospital ka along kham jangai na sipo yo teng ha kamiet ka yong don kinong pang ki bangi mala bandon ki dawai ki bangi myo na po hospital ki hak mare da ko otu hak mare da ka di sathi teng adon ka jing kerman ka bakrau kan kham tam long ba jing ka jing don jong ni ka pharmacy ka balong hang ni po autonomi yang jongi kam tadai ka pharmacy ka bajangai te bang adon ka jing kerman ha joko puar baki nong pang kham tam kitu ki badan syakani ki thang ki jongi ki bapli ki baduk ki bakodo ki bami alat te da ko moi pan kin yo ka jing mentoi na ka pharmacy dia haka kajing kentu ka long ru yakini ginong pnia yakini ka pharmacy pet kadan hakani ka jaka le asi ka ktien ka thle pinam ya suthu ba kajing batai pinha ban batai ba pinha da treshtom ya laderu kumno ba phi pin pnia yakini ka pharmacy ba ki brio kinyo jing mentoi kan lara kani ka pharmacy ka sudan hang ni tangani ka kamera kadan tang hang ni po hostel jongi larang kimyo jing mentoi ai tenga tharai pi asung thu ka yo ka hat kan long kumno menta ki brio ki le iwat chapo ki we ki jaka Teka jeng kentu ne ka puara kalau ye fi baro ki fi penia ya ne ka pharmacy bo ita ki dawai ki dashen ki ba ki nong pang jeng ki la ban pedan kam nang ne ki la ban yo ka jeng mentoi bat ka jeng batai ka ba kham shai kham tam le ha ka liang jeng ki dor ki mor kan fi ka jeng ya joka technology menta kham tam ha ka liang joka pharmacy ai menta ka ne ka jeng treshi tam nang te no po ministry ma jong prime minister badan brom jengi prime minister Narendra Modi bau kwa bakawai ka district hospital kade bandan kawai ka in house pharmacy hoi na kaliang chuko government kadan ngidan laki jong ki dawai ki dashin ki bangiyo ki government supply ndai teng in order to meet up the requirements teng ngimla man ong ba 100% ngibiang khoi ma khoi ki dawai ten nata kada don ki dawai ki nong pang kham tam le ki baduk bapli hap le thiet haka jing sometime mata ha ki antibiotics tang na daw jong ka dor bakala hai palat haka jaka bikin complete sansngi tang lai singi ki ong yim dan pisasyo therefore nga don ka jingkerman ka bakrau pa na kani ka pharmacy ki nongpang kit yo maximum benefit kanya kani barha jo ko puar long ngidei bandan kata ka jengmut bangin dan kata ka upgradation bangin hun te ka pharmacy ka pidan hang ne ngidei ban hun tang kum ne ka pidan kamut pide ban pek perman bah man kasngi ka jeng ya hakan gur kam ka ya kani pharmacy ki ai dawai bangin dan kam ban bu Kaya kita wai kita bangi hak ban semas banian bu. Dia ngelak ekran bat PSA mentaru. Ba sometime haki holiday. Sibu menta maximum hak puas Sunday. Mendai menang bangi hospital ka hospital jengi ka khang. La kadai ka Sunday na kadai ka holiday. Ka plie ben. Dia hakup kitu ki pot punya ibuan ki farmasi haki yo ki khang. Dia la raja hakum kitu ki pot la da ka farmasi sa yo ki khang ha jongi ngimla ki nok pang kin wan thiet dawai. Dekat sulong ga request na kaliang jongah kan. Ngam num laban ong menta ba pidei ben te fin hap pej fi kum ka jingyan hatu kalong ne em bang ngila ban pli haki sande kan if there is a need namar bale la kani ka open tang haki si ba yu komot ka jing mentoi te kinum yo kan nama pli ngatai ki barok khat ki staff ki doktor ki badan ne ki la i ki nyata te ngatai ngadum dadan kam ai syo ban bun ktien lo kata ka sulong tang ka wei ka jing sa jing kan mau bangi layo biang sakawai ke bangin small tanat ka another feather ka hospital ka jongi bangi yo ya ka in house pharmacy balala ban sakilang ni nak jing don rakat lang khamtam jongki irang ba snong kini ki secretary nang baro kini ki bawan ki officer ki bawan ki district yo man sakilang ba ngilala ban pli ban pan urlong ya ka jing thmu baro jongpi jonga jongilang baro nak menta bangki pai ba jonga ni ka jaka kin yo ya ka jing mentoi
Dengan kit weng bahkan ni farmasi kada kiu saprang kada la ban pendiang bat ya baru khat kitu ki nong trai ban ya don ni ya dan bentalang bat ngi you are part of our team menta bat mut ban ong ba phi filia la ka jong share with us how to improve kumno fi what additional support fi dan kam na kaliang jongi we will work as a team khnang ba kajing kan ngin poi ha ka wai ka goal kamot ka ultimate goal jongi kalong bangin serve the best kat bangila ya ki brio ki badon ha kani ka jakah ka kadai tang kata ngam yo nong yo ni ai phim yo nong yo ni ai re ka purpose jongi hang ni kalong but I the best kam tam ya ki tu ki ba pli ki badai ki badok ki badlong downtrodden ki ba mla ban afford dela ngila man le kum ta ngin yo ri ka jing kur do blai ngimla ban lan ni ki jing sisha ki bangi yo i nakapor bakani ka hospital kalanang ai shushu ik jing shakri nakababha shakabak khambha shushu bat hakum gani kapor ngamla pat banda ai khublai kerpang ye EMS bat ye ka team jong gani ka pharmacy ki bala tresitom ban pen olong ye kani ka scheme nakapok sentra scheme banbu hagani ka hospital ka ye ki jongi ka jingkerku ka ba kham kung santam ka ba nakani ka hospital ka ba ngiyo naka Tiroseng Memorial Civil Hospital kalong bakani ka hospital ka ju ai ki jing shakri kham tam ye ki tu ki brio ki ba duna haka yo ka kot ki ba duk ki barangli bat lingba ka jingwan jongani ka pharmacy kan de shu ka jingkerku na ka jingkerku ki ba bha shaka ba kham bha shu namar ngimla banlan ngile kran ber ki bor pnya jongani ka pharmacy nitep ba ka dor jongani ka pharmacy nakshi spa person kaya fair hadu 100% nakshi spa tingka naki we ki pharmacy hangni phila banyo 100% tingka kani kalong ka jingkerku nak benta kitu ki ba duna hakabai de ba ka yo ka kot ki ba duk ki barangli bat kham tam kan yarap ru ban hakabai de bat ka jing singan hak por men miet namar ki nongpang na ka hospital haki por ki bala lek no ki hab ban lek thet iki dawai sik benta ba fair jongane ka proper mairang lingba ka jingdon jongane kan long ka jingkerku plus na ka dor dawai plus na ka dor jong ka baigali ka bailek baiwan kan yarap yaki ban kersian na ka benta hakapor biki don kam kerpang na ka benta ka jingpang jing sitom sa sisen pat kita kasih yang kelino ya kini ka pharmacy pat pajuko puar ka buku abadong ang best wishes ya kini baro kini punya ini pharmacy thank you sakra kita yo ka kita kenjat ngakwa ban batai sepang gini ki dor sang gini dawai nomor ba ngalap banai example kum kini ki blood transfusion set kum na pio ki drip ki de ki pipe ki ba phiap ban shonu pithit na bat kin dei kum ba shi spa san positioning hangni hapo ka arphoding ka playo de kibon ki dawai ru ki injection ne ru ki drip kum ki dawai BP kum ba hapo market baro ki tip kum bun biadi ustamlo 2.5 shabar phio ki dor life positioning kat kum ke MRP rate hangni phio sanika philayo de ngakermen ba kani kan long kaban yarap shi bun ki khamtam ki bri ki ba duna ki ba kat ba ladaki sitam kumno noru kidan gejing kerman ba kin peletang kendiat dawai ru kila ayo ya ka kejingkat